ka Central Institute of Educational Technology, CIET, NCERT, New Delhi, ha ka jingïatreilang bad ka North East Regional Institute of Education, NERIE, ka la pynlong ïa ka jingïakop jong ka All India Children's Educational E-Content ha ka 15 bad 16 tarik u Lber ha ka phyllaw jong ka NERIE, kaba don ha Nongsder, Umiam. Ïa kine ki jingïakop la pynlong lyngba ki kor ki bor na ka bynta ka jingdonkam ha ka pule puthi ban kynjoh sha ka Sustainable Development Goal 4.0 bad ban wanrah ïa ka pule puthi kaba biang bad ki lad ban pynsngewthuh ïa baroh. Bad kane ka National Education Policy 2020 ka thmu ban pynkiew ïa ka pule puthi jong ki kor ki bor bad ban pyntip bad pynïar ïa shibun kiwei pat ki jingdonkam na ka bynta ban pynlong ïa ki nonghikai, ki digital teachers. Haba ai jingkren ha katei ka jingïalang, u kongsan uba dei ruh u Vice Chancellor bad u Professor jong ka NEHU, u Professor P S Shukla, u la ban jur halor ka jingïohnong kaban wan lyngba ka NEP 2020. U la ong ruh ba ka ïarap ïa ki samla pule ban sngewthuh, ban tip bad ban pynphriang ïa ka jingnang jingtip lyngba ki kor internet. Everybody have the mind. It's depend on individual how they are going to utilize their mind in the right perspective for developing the career of their own children as well as the children and youth of the country. Ka skul B